step ke basuk bat dokumen na kam ta jong pi baro kinong page na ka liang jong ka Good News TV nyai ku blai pi baro ka kerteng jong trai nong penim jong yu Jesus Christ ye makisngi ki ba baro ngi bun kam ten ringa khot ye pi ki porlok sngoba pin pelat por kendiat ban syak skor ye ka ketien ke jong ublai haswa bengin mi nel ke jong ki yeng ki sem ke jong e ban lek chela ki jong ki jing lek ki jong e ki kam ki kti ki jing pulai puthi khnang bangin la ban ya ringkat bat ke bapuson ni ka ketien ke jong ublai nginya pai bat nga ke gospel kat ko Marcos kelenong ke bakat ar dekot ke balai puai ke gospel kat ko Marcos kelenong ke bakat ar dekot ke balai puai ke ketien jong ublai ke ong men i yala upar marjan kumba yala de om don ke hukum ke weipat ke bakam krau ya gini ki para banget baki parlok ba it ki ba bon hinangi ngangat ni tarai ngiatip baki don shi pautli ki hukum ki ba ublai uai ha Moses ya ka bangidaya puli hadu menta menne haki skul pen pau ke jongi bat bon ki biya keren harum haneng ki ong baka tan ban buat yakini ki shpo yakini baro shpo bat ki ong ka shitam ro de ban kan mau lendet yaki baro te Henry habangi pai shikan ka ketien ke jong ublai Marcos nang bakat adu khot ke balai po hadu lai po wai ka yetu hangi yaki artli ki hukum ki bakrau bat ki bakongsan ka baningkong ka ong bangi dei ban i ya ublai da ka doknot pat ka mensim jongi baro nang ta ka baar pat ni dei ban i ya laki paramarjan kumba ya lade ki parlok lada pila ban bat je kini ki artli ki hukum kata ban i ya ublai bat ban i ya laki paramarjan kata pila la ban ko ngo ya baro shi pautli ki hukum nambar lada pila i ya ublai penomle kanu ko belong persya ya ka mon bakhot ke jango nang ta lada pila ia je kila par lagi para marjan pinomle kanu ka ban pensngo si yaki nuksa kum ka baklim ka batu lane ka basakilam ler yaki para marjan pinomle yaki lada pi ia yaki para marjan pinomle yaki ne lada pi ia je ublai pinomle yaki no ka ban kta yaki jingsngo jang ki para marjan lane ki para brio lane pimkwa ban le kanu kaba pitip kaban pensngo si ekaman ke jang blai kum ta bangen la ban ko ngo iki hukum ki ba blai ulah hukum ni don kam ban yai kan mau yakni ki artani kata ban i je blai bat ban i iki para marjan ten re kini ke step ngan shimtang ye kini ka benta ka baar ka ong men i je lo para marjan kumba yalade bar ham ong para marjan kamut lane thau satya tang ye ki brio ki basa marjan lane ki basyong hasenda yeng jongi ujisu la ainuk sa shipang unong Samaria boba barhabau tu ubriu ba don ha jinglek dan ti jong Jericho ubade ujiu ula syak lute ba syak bom syak tiet ki paradok parasnam bat ula syak bom ula syak tiet bat ki paradok ki parasnam jong kim shim la yarap satya ya handai dei une unong Samaria ki basyun bhai bat ki jiu bat kata ka jing yashun ka jong ki kalong thlong lu thlong sing ka jing yashun ka long palat penbandai uni unong Samaria ubaki jiu kishun ubala kloy ban ajing yarap ya uta unong jiu ubala syak lute bat ong jisu manu na preng kini ki laingut ki balong ki paramarjan ya uta balhap ha preng kinong tu bat kini kila jubab ki ong uta ubala isne uni unong Samaria itu yone ujiu handai udon ka mensim ban yarap u ihet yakiwai kumbau ihet yalade ki para bangit ba ingi im hagisngi hakaba ka kalimat ka bangi bi shabar na ki yang kisem ge jongi ngeliya sngow lan ngeliya sedang banja bishar para brio kan mau ki parlok kan i ka jinglong ka dei ka ba kita ka ba ki ong tinang way toxic very toxic behavior ka dei ka jinglong ka balong kum ka bi namar haba berngya haba ngilap mit ka jing bishar ki way ka ba mi nang ta kalong ka jing yashrut ka jing pet mat dong bar haba don kini ki ka jing kam la setiada lelir ban su thiet ha ka jing ka jongi nangta habangi phasha kini ka jalla ka bangi shongi sa ngi i bagari ka jalla ka bariuspa ha ka ba ki babun ki benta nadu ka khai ka pateng ka ki marpo khando hadu ki school red ki school ba bat kani ka penlong ka jalla bakan long ka jalla ka bala shong khale da ki babun ki jat benrio barabayo shong khale kimi shibon ki ki babaha bat ki basneo
Dena marta ka daw, kami ka jingkular, ka jingkulmar, lani kata ka confusion hapreng ki kajat benriu ka jongi. Haka baki babon ki beriu ki nigisni, ki don hapreng ka jingkulmar jingmot. Baka por kaladai ki ong, baka por kaladai bangin kendet benriu, bat bangin iet yalah ka jong kajat benriu. Kajing iet yalah ka jong kajat benriu ki parlok, kalong ka badon kam haduk kata-kata, ngamar ka ketinu bleru, ka hikai yangi bangin iet yalah ka jong ka kenja. Tenrei haka kerteng jong kajing iet ya kajat benriu, ban iben lani ban leben lani ban kenyat ben no ikiwei, kata padru kalong ka babakla, bat kalong persya bat ka ka baka ketien ja ublei ka hikai yangi. Kumta ka bangila ban le kalong kum ki bangai. Ngidei ban iet ki para beriu, namar ki jing tau ke jang ublei. Pad haka ju kapor, ngidei ru ban yeteli kum kajat benriu, ban iet ban bat skem yalah ka jong ke jinget. Maru Yohanes wong uno bom iet je laki para beriau la ban iet je ublei. Yohanes wong isu kumno tiken la ban iet je ublei uba kim la ban yo i dah kani kemat. Lada para beriau ke bangila ban yo iru nyem la ban ya iet. Kum tanga khot yang ilang baru. Kiba peit bat kiba syak skor kani ke jing pusan kani ke step. Utra Yesus Kristus open kan mau ingi iwai pi iwai haswa bangin mi ne ki yeng ki sem ke jangi. Kum ki bangai, bat kum ka jat benriu ka batip beriu ka batip belai. Tungin yat rengkat bat kani ka ketin ublai ka bakhot jangi. Bangin iet yalah ki para marjan kum bayala de. Nama rabaong bangin iet je ublai nyihaban iet je ki para beriu. Kini ki arteli ki lain ki haban ya biang terjur. Kini ki asno lang. Lada ubait ulain bat uberiu hendai lada kenriang ulain bat ublai kata umlong. Balada baik uta ulain bat ublai hendaikan riang pat ulain bat ki para beriu kataru umlong. Kini bro arteli ki hapannya ya biang terjor lang. Kenang bangin lak ban long kam lo bat ke jing syai syakini ke pertai. Apostol Paul wong ka jinget klem ka jing iet kam long ai ruem. Kum ta kenang bangin lak ban penpau ya kata ke jinget ka basisha ka bangidon hublai ba im jongi. Kadai kata ka di ban palang sikiwai leng ba ka jing iet ke jongi. Yaki para beriu. Ai bah bangin mi nak yeng kisem ke jangi. Let segi hilap banyak kenduk ki parlok ki parjor. Hilap banyak kenduk ki wei pat ki jat beriu. Ha ki jaga pulih ki jaga trai jaga kata. Ke jingkot ingin ni step kolong. Ai bah kata ke jing ie. Para beriu kan yak ban palang ru syaki wei. Bab ki wei kin pet changi kin yo i. Ya ka dor ke babah beriu uji sukres. Ublei nak mta ke buram jango. Amen. Nginya doai. I ai ngu ya me atroai na markenika. Por jong ni ka step ko pen yo ingi bangin yo ya ka ban ya puson ya gani ka ktien jo ublei pen ken mau bat ka bakhot jengi bangin i ya ki para marjan kum bayala de hikai na mar kata ublei ba kum ki bangai kum ki kuon kristan ki bangila kam bangilong ki nang but ki jame bangin nang ban i ya ki para brio bangin nang ban i ya ki para marjan ba dakata ngin la ban pen scam mi kata ka jingkam ka jongi bangi i ro ya me kerkutrai yang ilang bani ka sngi baro si sngi ki kam ki kti ki jangi ba ki baro ka bangin le kanda penpau si ki wei ya ka jing iet ka bangi don hame bat ba ka jing iet ka bangi don hame kanda yo ban phalang ru de si ki wei pat lam ba ka jing im jing long jong ilang ba ka ktien ki thli ha ka kerteng uji sungi duai amen ublei kerku yang ilang baro